Te khublei ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingduwai Rosary ha kane ka janmiet. Nga tharai, ngam tip ngim pat ïoh ka khubor na ka sorkar, kan long kumno na ka bynta shakhmat. Ngim pat tip ka sorkar kan ong kumno, ngeit skhem ba kin pyllait noh khnang ba ngi lah ban leit sha ki ïing mane ban ïashim bynta ha ka Mass bakhuid bad kumta ter ter. Nga tharai u volume jong nga u rit ne kumno ne, phi ïohsngew ïa nga? Hello, phi ïohsngew ïa nga ne em? Nga tharai u volume jong nga u rit. Pyrshang ban pynheh khyndiat. Hello, hello. La heh palat. Hello, hello. Ta. Hello, hello. Okay. Shout out ïa, ki la bun. Okay, let us see. Hello to Trangmiki Suchiang. Hello Mewan Lyngdoh. Hello Veronica Bamon. Hello Amalia War. Hello Banshai Dkhar. Hooid, ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong phi. Hello Tisharlan. Ngin duwai na ka bynta u khun jong phi u Albert. Okay. Ha kane jingduwai Rosary jong ngi. Hello Mildred Ïawpniaw. Hello Langtei Marbaniang. Hello Please Stalin. Hello Pynhun Kshiar. Hello Roy Tarian. Hello Vikonia Sosten. Hello Bayamon Kharnayor. Hello Buntengkai Nongsiej. Hello Bayamon Kharnayor. Hello, okay. Mildred, khublei shibun jingduwai jong phi. Hello, please, Talin, la ïohsngew Phadar. Okay, khublei shibun. Okay, ka don ka jingduwai jong u Kpa Bakhuid ruh shibit ha ka por 9 baje. Ha ka por 9 baje nga la ai katu ka link ha ka ïa u mynne. Nga tharai, ngi lah ban shim bynta hangtu ruh tang ba ngam tip ki duwai ha ktien Italian ne ha ktien Phareng ne ha ktien Latin. Te, ngin sa ïa peit shibit ngin ïa duwai lang bad ki ne kumno, ngin sa peit ka long kumno ka YouTube jong ki. Da ka long kaba bha te ngin bud ïa ka jingduwai jong ki. Te, to. Ha kane ka sngi nga kwah ban rwai kawei ka jingrwai, ka jingrwai namar ka dei ka sngi kaba khatduh ïoh lehse kaba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai Rosary, namar lashai, ngin ym don ka jingduwai Rosary, sngewbha join ïa ka SASCOM jong ka Archdiocese, ka Communication Department jong ka Archdiocese, ha ka por 2 baje, ar shiteng ïa ka jingduwai Rosary. Te ngam tip, na kata ka daw nga kwah ban rwai kane ka jingrwai kaba ong Nga Thrang ïa Me Jisu, ka jingrwai kaba la thoh da i Father Anthony Kharkongor. Hynrei nga kwah ban rwai ha kane ka janmiet namar nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi baroh ko hynmen ko para ba ngi dei ban thrang ïa u Jisu, ngi dei ban thrang ïa u ban wan ha ki ïing ki sem jong ngi. Te na kata ka daw, katba ngi dang ap ïa ki hynmen ki para jong ngi, ngan rwai ïa kane ka jingrwai, phi kiba nang phi lah ban rwai lang ruh hapoh ki ïing ki sem jong phi. Te kyrteng jong kane ka jingrwai ka dei Nga Thrang ïa Me Jisu, bad tang ïa Me marwei, dei tang ha Me nga aiti lut jingim ban hun ban suk. Sngap ïa ka sur, khnai jong nga namar bun na pdeng jong phi phi ong sngewbha rwai, sngewbha rwai. Mynta ka sngi don kiba la kyrpad ïa nga ban rwai. Te kane ka janmiet namar nga tharai ka dei ka sien kaba khatduh ba ïoh lehse ngin lah ban leh ïa kane ka jingduwai Rosary Live. Te ngan rwai ïa kane ka jingrwai kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngi thrang ïa u Jisu. Okay. Tharai ka biang ka dei. Hello, check. Nga thrang ïa me ko Jisu, bad tang ïa me marwei. Dei tang ha me ngan aiti lut jingim ban hun ban suk. Nga thrang ïa me ko Jisu, ban don hajan jong me, ban leh tang ïa ka mon jong me. Shi lynter ka jingim, thrang ïa me ko Jisu, ban ïoh u lok kum me, u ban ïalam bad kdew lynti, lynti sha ka jingim. Nga thrang ïa me ko Jisu, ban don hajan jong me, ban leh tang ïa ka mon jong me, shi lynter ka jingim. To welcome ïa phi baroh kiba la join lang. I Donboklang, i Full Moon, i Mildred Tokniaw, i Suraj Kharkongor, i Simon Kshiar, i Vitalis Kharumnuid. Nangta sa kiwei kiwei, Marisa Swer. Nang ban duwai. Don bad me haba jingïap kan wan, ban ïoh shong neh ryngkat bad me, syndah jong me shirtan, syndah jong me shirtan. To, ka jingrwai pynbang ja. Te, katu ka dei ka jingrwai pynbang ja. Te nga la ïohi la kham bun ba wan mynta, i Margarita Myrthong i ong, welcome, Alex Kharkongor, welcome, Amalia War Ish Kasur u Andu. Khublei shibun. Ki don kiba phah message ïa nga mynne, tip nga ïoh saw san tylli ki message kiba ki ïohi ha kata ka WhatsApp ne ha kaei, ki ong na ka bynta ka donation. Nga khlem thoh shithi donation ei ei, sngewbha wat sngewthuh bakla, lada ki phah kiwei, te ïakren bad kita kiwei kiba phah, hynrei nga khlem phah shithi donation ei ei. Kane ka jingduwai rosary, kane ka jingduwai mass, ka dei ka service kaba ngi ai ïa phi na kane ka channel. Ngim don donation, ngim, I guess it's too loud. Ym don donation, don ei ei, sngewbha wat sngewthuh bakla. Na ka channel jong ngi ngim pan donation ei ei, ngim ïoh. Hynrei ki don ki briew kiba ïarap ïa ngi. Nga sngew ïa ki don lai saw ïing kiba la ïarap ïa ngi. Nga tharai lada ngam bakla, ngam tip in sngew kumno, ngan ym ïathuh ïa ka kyrteng jong phi, don iwei jait Ïawphniaw, iwei jait Jyrwa, nangta kitu ki Banopo, Mawshbuit, don kiba phah jingtyrwa mass kumto. Ngi pdiang tang ba, ong ïa phi naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ngim pat phah ka shithi donation. Ngi khlem phah shithi donation. Na kata ka daw, kitu kiba pule, kitu kiba phah ïa ka WhatsApp message ïa nga mynne, kam dei na ka channel jong ngi, sngewbha wat sngew ei ei. Ngi khlem thoh shithi, ngi khlem pan donation. Te sngewbha wat sngewthuh bakla. Ka dei tang ka service kaba ngi kwah ban ïarap ïa phi ki hynmen ki para, khamtam ha kane ka por jong ka jingeh, ha kane ka por jong ka jinglong kumne jong ka mariang. Te ngi sngewkmen ba ngi lah ban ai kane ka service ïa phi, ban ïarap ïa phi, ban ïa duwai lang ryngkat bad phi, la ha ka dei ha ka Mass bakhuid ne ha ka jingduwai rosary. Te na kata ka daw, hooid kitu kiba thoh WhatsApp message ïa nga mynne, se phi peit mynta, hooid phi peit mynta, te kam dei na ka channel jong ngi, wat sngewthuh bakla, sngewbha peit mano ba phah, mano ba ïoh, sa ïakren bad ki. Ngi pdiang donation, lada don kiba ai, lada kim don kiba ai ruh ngim thoh shithi. Namar kum ong ïa phi mynne, it is purely service. We want to serve. Kata ka dei ka jinglong riewniam, kata ka dei ka jinglong lyngdoh. Ban shakri ïa ki paid jong U Blei, ban shakri ïa phi. Te ki don kiba don kiba em, lada ka long kaba lah, ai, lada kam long kaba lah, ïarap ïa kiba duk kiba toi. Ïarap ïa kiba donkam, ïa ki hynmen ki para jong phi, kiba don hajan ïing jong phi, lehse kiba donkam jingïarap jong phi. Ïarap ïa ki, kata ka long ba phi ïarap ïa ngi ruh ha kajuh ka rukom. Te to, that is all. Wat thoh shuh ïa nga kitu ki WhatsApp message, wat kylli shuh na ka bynta kane kaei ka donation, na kaei kaei kaei, bla bla bla. Ngam kwah ban ïohsngew, ngam ïohi ruh ïa kata ka email. Lait na kato kaba phi ïa forward ma phi. Okay, so welcome ïa i, shaei bdung ïa la i poi. Ba Pynhun Ksiar, okay, Roy Tarian, Bikonia Sosten ngi la ong ba ïamon, Kharnaior, Buntyngkai Nongsik ngi la ong ba ïamon, okay, Mildred, Donbok Nonglang, welcome. BNZ, BNZZ, BNZZ, BNZ. Duwai lem na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Okay, Marisa Swer, khublei Theisotti, Alfred Sun, ngin duwai na ka bynta i hynmen jong phi, Donbok Lang, Ko Maria duwai lem ïa shakri jong phi. Okay, Full Moon Lyngdoh, welcome. Welcome to Suraj Kharkongor, ngi la ong. Welcome Amalia War, ka Mass thang shithi pat katno baje, Father? Jingshisha ngi dei ban thang mynta ka sngi, 30 tarik. Namar 31 tarik lashai ka dei ka sngi Pentecost. Mynta ka sngi ka kut ka sngi jong u bnai Jymmang ba ngi ai nam ha ka Maria Theisotti. Ngi dei ban thang mynta ka sngi. Tang ba nga ngeit bun na pdeng jong phi, phi khlem lah ban phah ïa ka shithi jong phi, te khlem shym la pynlong. Wat la katta ruh sngewbha phone sha ki parish priest jong phi, ïoh lehse kin pynlong ha kano kano ka por kaba ma ki ki sngew bit. Okay, and now, where is that? Where are we? Simon Ksiar, okay, Simon Ksiar ngin ban ïoh jingaiei ei na phi, okay. Bitilan Kharumnuid, kmie bneng ba ïeit, to duwai lem ha u Mynsiem Bakhuid un wan shong bad ngi. Hooid, lashai ka dei ka Pentecost kaba ngin khot ngin wer ïa u Mynsiem Bakhuid. Kumba ki apostol bad ka Maria, 50 sngi ki shong ha katu ka kamra neng. Ngi ruh lashai ngin shong khop ha la ïing ki sem bad ngin kyrpad jur ïa u Mynsiem Bakhuid ban wan ha ki ïing ki sem jong ngi. Marisa Swer, thank you. Margarita Myrthong, mei bneng to duwai lem ïa ngi. Alex Kharkongor, kyrkhu mei bneng ba ïeit ïa ngi. Amelia War, Ish Kasur, oh, la dep pule ïa utu. Hi James Marbaniang, ko Maria Bakhuid, nongïarap jong ki Khristan, to ïasaid lem ba ngin poi sha ïing bneng. Okay. Buntyngkai Nongsik, sngewtynnat Kasur, oh, thank you. Veronica Bamon, ka jingïaroh ïa U Trai ba u la plie lad ban ïoh don bynta ha kane ka channel. Khublei shibun Veronica. Jean Francisca Sawkmie, to, khublei shibun, ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong phi. Welcome Florentina Lyngdoh, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Welcome Sabera Kharkongor, khublei shibun mei bneng ba ïeit. Hooid. Balarihun Mawlieh, khublei ïa phi ruh. Aquilin Mary Pyngrope, khublei Father, sngewtynnat shisha. Oh, okay, okay, thank you. Dakini Lamare, kmie ba ïeit, sngewbha duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Surely ka mei bneng ba ïeit kan sa duwai na ka bynta jong phi namar ba phi ïeit ïa ka kum ka kmie la jong. Risalang Kriam, Father, what's that? Where am I? Where am I? Risalang Kriam, okay. Father, to duwai na ka bynta ka ïing ka sem i Monlang Kriam ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngin ïa duwai lang, ngin ïa said lang ryngkat bad phi Risalang Kriam. Hi Colin Lyngdoh, to duwai lem na u Kpa Bakhuid bad ïa ki missionary ha satlak ka pyrthei. Hooid. Shibit ha ka por 9 baje 7 minit mynta, u Kpa Bakhuid ruh un duwai ïa ka jingduwai rosary napoh ka grotto hapoh Vatican. Ngim tip ka dei ha ktien phareng ne ktien Latin ne ktien Italian. Nga ngeit skhem lada phi kwah ban join ha katu ka jingduwai jong u Kpa Bakhuid ruh phi lah ban join. Ngin sa peit nangta lada ka long ha ktien phareng kaba phi ïa sngewthuh, ngan sa ong ïa phi, ngin join ha ka jingduwai rosary jong u Kpa Bakhuid. Hi, okay. Hello, Nafelinda Pyngrope. Mei bneng ba ïeit, ïa said lem na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi ba ngin ïa don borabor hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Hi, Bibiana Kaah, mei bneng ba ïeit, kyrkhu ïa ngi baroh, okay. Hi, Besi Kriam. The message is retracted. Hi, James Synrem, duwai lem ïa ka ïing lang ïa i mei jong nga, ka ïing ka sem. Okay to, ngin ïa duwai lang. Ethel Dora Shabong, ngi duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Biang Hun Nongkhlaw, ba sa dap shi snem ka jingkhlad noh jong i lashai to. Hi Zita Mary Kurkalang, nga dap da ka jingsngewnguh ban ïoh duwai ha kane ka kynhun. Welcome, welcome. Khublei shibun. Hi Lavinia Phawa. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingkoit. Ngin ïa duwai lang ryngkat bad phi Lavinia. Hi Yvette Renin. Father, nga la ïoh wan ban thang shithi mynta ha ïing mane. I feel blessed to take part. This is second part jingduwai rosary. Okay, very good, very good. To, te nga tharai ka dei na parish Laitumkhrah tharai Cathedral, Yvette Renin. Okay, very good. John Mukhim, na ka bynta i khun jong nga ba don ha Nonglakhiat, i Jovin Nongrum. Hooid, i dei i khynnah jong nga, nga kynmaw ïa i hapoh Savio Juniorate, i Jovin. Te ngi duwai na ka bynta jong i ba in poi sha ka thong kaba i phi la ïa angnud ma i la thrang. Basi Kriam, where is that? Basi Kriam, to welcome, and ngin duwai ryngkat bad phi na ka bynta i Basilia Kriam. I ba don hapdeng ka jingshitom, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit, ba phin ïoh noh ïa ka jingkoit. MFBL Lalu, ko Maria, nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta ka jingsuk ka pyrthei kawei, bad khamtam na ka bynta ka jingïatylli jong ki jait niam bapher bapher. Khublei shibun, MFBL Lalu, na ka bynta kane ka jingduwai jong phi ryngkat bad ngi. Donbok Lang, ko Maria, nongïarap ki Khristan. Blah, blah, where is that? Where is that? Okay. Pyrthei, ba ïoh jingpang coronavirus, na kiwei ki jingpang. Ebar Lien Kharmaw. Ko Mei Bneng Baieit, to duwai lem na ka bynta jong nga. Ngin ïa duwai ryngkat bad phi. Richard Pyrbot, khublei Father, to duwai na ka bynta ka ïing jong ngi baroh. Hooid, ngin ïa duwai lang. Hi Angela Bamon. Khublei shibun Father ïa ka channel ba ngi la ïoh ban ïashim bynta man la ka sngi, duwai rosary. Khublei shibun ïa phi ruh. Ethel Dora Shabong ïa ong, okay, message retracted. Okay guys, Marian devotees, I guess ka por ka la dei ïa ngi ba ngin sdang ïa kane ka jingduwai rosary jong ngi. In the meantime, ngan peit ïa ka channel napoh Vatican, u kpa bakhuid u duwai ha ka ktien aïu. Bad nga kyntu ïa phi ruh kiba kwah ban join ïa ka jingduwai jong u kpa bakhuid, phi lah ban join ha katu ka channel ruh napoh YouTube. Kito kiba kwah ban join hangne ruh join, kito kiba kwah ban join ha ka channel jong ka Vatican ruh join, namar ka dei kajuh hi ka jingduwai, pher tang ka ktien, pher tang ka rukom kynnoh, pher tang ka rukom pynïaid. Hynrei kajuh hi ka jingduwai, ka jingduwai kaba ngi kyrpad lyngba ka jingïasaid jong ka Mei Bneng Baieit jong ngi, na ka bynta kine ki jingeh, ka jingshitom kiba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Okay. So the time is now twenty past five. And I guess we are going to start. Sa shisien kwah ban pynkynmaw ïa phi, lashai ka Mass ka dei ha ka por 9 shiteng, ka dei ha ka ktien Khalish, ngin pyndonkam both Khasi bad English. Namar nga ngeit bun na pdeng jong phi ruh phi shim bynta ha ka por mynstep, ha ka por 9 shiteng. Kum ka taïew ba la dep ruh ngi bun bha kiba shim bynta ha ka Mass 9 shiteng, na kata ka daw ngi pynkylla noh sha ka Khasi, na ka phareng Khasi. So lashai also it will be like that. Ngin pyndonkam ka ktien ka phareng, ktien Khasi, lehse ki jingduwai ngin pyndonkam ktien phareng, ki jingïathuhkhana, ki jingpule, lehse ngin pyndonkam na ktien Khasi. Te ka Mass ka dei ha ka por 8 shiteng lashai. Ngam tip ïoh lehse kane ka dei ka last time, kane ka janmiet, hooid ngin don ki jingduwai rosary tang bym dei ïoh lehse man la ka sngi, lada ka sorkar ka la pyllait ïa kane ka lockdown, ngin ym don shuh ka jingduwai rosary man la ka sngi kumba long mynta, bad ka Mass ruh ngin ym leh shuh ka live stream, lada ka sorkar ka la pyllait, hynrei lada ka sorkar ka dang khang, te ngi ngin continue kumba ju long barabor, ban ailad ïa phi, ban pynïasnoh ïalade bad U Blei ha ka Eucharist bakhuid bad ha ka jingduwai rosary. Okay, that's all. Mynta ngin sdang ïa kane ka jingduwai rosary da kaba ngi shim ïa ka jingrwai sdang na ka kot lynti bneng. Ko Kmie U Blei, ko sim u nai jemma, ïa pha ngi ai khublei, ngin rwai ki sur bathiang. Ki khun jong pha kylleng, sawdong duwan ki dem, ki duwai bad rwai ïaroh ïa la ka Kmie babha. Ko Kmie Sotti U Blei, Syiem u nai jymmang. Ïa pha ngi ïai khublei, ngin rwai ki sur batiang. Ki tiew ïew bih bun rong, ïa pha ki sien jingthiang. Ki lum ki them jyrngam, jingrwai burom ki kang. Ko Kmie Sotti U Blei, ko Syiem u nai jymmang. Ïa pha ngi ïai khublei, ngin rwai ki sur batiang. Da tiew lili bad lem, ngi thaiñ pynsngiat ka Syiem. Ki dop syntiew bun rong, ngi bet ha khet jong pha. Ko Kmie Sotti U Blei, ko Syiem u nai jymmang. Ïa pha ngi ïai khublei, ngin rwai ki sur batiang. Ko Kmie ba ïeit to phai, ki khmat ba sbun sha ngi. Ko Syiem u nai jymmang, to duwai lem la ki khun. Ko Kmie Sotti U Blei, ko Syiem u nai jymmang. Ïa pha ngi ïai khublei, ngin rwai ki sur batiang. Ko hynmen ko para, lada phi kwah ban ïashim bynta ïa ka jingduwai kaban ïalam da u Kpa Bakhuid, nga la ai katu ka link ha ka chat box jong phi. Phi lah ban click ïa katu ka link bad phi lah ban join ruh ïa ka jingduwai ba la ïalam da u Kpa Bakhuid. Ki ai commentary ha ktien Phareng, te nga tharai ka jingduwai baroh ka dei ha ktien Italian lane ktien Latin. Tang ba ka don ka commentary, ka ïoh translation ha ktien Phareng, lada phi kwah ban ïashim bynta, sngewbha click ïa katu ka link kaba nga la buh ha ka chat box jong phi, bad join ruh lada phi kwah. Lada phim kwah, phi lah ban continue ryngkat bad ngi ha kane ka jingduwai rosary jong ngi kaba mynta ka sngi ha ka ktien Khasi. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai, to pynkloi ban ïarap ïa nga. Nga ngeit ha U Blei u Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, u Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap. Ha ka sngi ba lai u la mihpat na ki baïap. U la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei u Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Ki jingmaïa jong ka jingkmen. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin ïa puson ka jingpynbna u angel ha ka Maria Theisotti. Ha kane ka jingmaïa, ko hynmen ko para, to ngin ïa buh jingthmu kein na ka bynta ka balang ha satlak ka pyrthei, na ka bynta u Kpa Bakhuid, ki bishop, ki lyngdoh, ki riewniam, ki paid jong U Blei baroh ma ngi. Ba kumba lashai ngi pynkhreh ïa ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin long kita ki Khristan kiba shitrhem, bad ki Khristan kiba ong hooid ïa ka mon jong U Blei, kumba ka Maria ka la ong hooid ïa ka mon jong U Blei da ka jingbthah jong u ïa u angel. Ka la jubab, hooid, to ai kan long ha nga katkum ka ktien jong me. Ba ngi ruh lyngba ka jinghiar jong U Mynsiem Bakhuid lashai, ngin lah ban ong hooid ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria ba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha ki bneng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba long ha ba nyngkong, mynta bad por junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ha ka jingmaïa kaba ar, to ngin ïa puson ïa ka jingleit jngoh ka Maria Theisotti sha ka Elizabeth bakhuid. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu khamtam eh na ka bynta ki Sister VSDB, ki Visitation Sisters of Don Bosco, kiba lashai ki rakhe ïa ka sngi khraw jong ki. Lashai kin don ruh ka first profession, ka jingsmai ba nyngkong jong ki katto katne ngut ki novice, bad ruh ka jingsmai ba khatduh jong katto katne ngut ki sister. Ngi duwai na ka bynta kine ki kynhun sister jong ngi, ba don headquarter jong ki ha Madonna Convent hapoh Nongkseh, Upper Shillong. Na ka bynta ki convent jong ki baroh hangne ha Shillong, bad ruh ki la trei ruh sha kiwei kiwei ki jaka kum shapoh Africa, shapoh Arunachal Pradesh, sha kiwei kiwei ki jylla jong kane ka ri jong ngi ruh, ba U Blei Trai Kynrad un don borabor ryngkat bad ki. Kumba ka mission jong ki ka long ban leit jngoh ïa kiba duk, kiba shitom, kiba jynjar, ban ïalap ïa ka gospel jong U Trai da ka jingleit visit, jingleit jngoh ïa ki ïing ki sem. Ki dang lah ban leh shuh shuh kumba ka Maria ka la leit jngoh ïa ka Elizabeth bakhuid bad ka la wanrah ïa ka jingkmen ïa ka ïing ka sem jong ka Elizabeth. Bad lyngba ka jingleit jngoh jong kine ki sister ba la seng da u Bishop Hubert D'Rozario, ba ma ki ruh ki lah ban wanrah ka jingkmen, ka jingsuk ha kita ki ïing ki sem kiba ma ki ki leit jngoh. Te ngi duwai kyrpang na ka bynta kine ki sister jong ngi kiba trei shitom, wat la ha teng bunsien ha ka jingleit jngoh ïing jong ki, ki ïakynduh ïa ki jingeh, ïa u slap, ka lynti kaba jngai, ka surok kaba jngai, kaba biang ka surok, ka lynti ka syngkien, wat la katta ruh ki tur shaphrang. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki, bad ruh u dang theh shuh shuh ka jingaiei halor jong ki, bad ruh ba un phah shuh shuh ki khynnah samla kynthei ban join ïa kane ka seng riewniam, ba kin nang, khnang ba kane ka seng riewniam kan nang roi shuh shuh khamtam ha kaban shakri ïa ki paid jong U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshai, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, Ba la kyrkhu ïa u kpa jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpa jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpa jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpa jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpa jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ka jingmaïa kaba lai, to ngin ïa puson ïa ka jingkha ïa U Jisu ha Bethlehem. Ha kane ka jingmaïa, to ngin ïa buh jingthmu na ka bynta kiba duk kiba toi, ki khyllung ki khynnah, ki khunswet ki khunrangli, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, ïa ka jingpynshngaiñ jong U Blei, lyngba ka jingïasaid lem jong nga bad jong phi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Ha ka jingmaïa kaba saw, to ngin ïa puson ïa ka jingleit aiti ïa u khunlung Jisu ha ka temple. Ha kane ka jingmaïa ko men ko para, to ngin ïa buh jingthmu kyrpang eh na ka bynta ki khun samla jong ngi, ki khun ki kti jong phi, ki hynmen ki para jong phi, kiba don ka jingangnud ban rung ha ka jinglong lyngdoh, ban long riewniam, ban long ki missionary. Lyngba ka jingïasaid jong nga bad jong phi, ngin nang lah ban ïoh shuh shuh shibun ki phadar ki sister kiba trei na ka bynta ka bri soh waiñ jong U Kynrad. Ngin ïa duwai na ka bynta kane ka jingthmu. Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingïaid, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingïaid, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingïaid, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingïaid, U Trai u don bad pha, la kyrkhu pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ha ka jingmaïa kaba san, to ngin ïa puson ïa ka jingshem ïa U Jisu ha ka templ. Ha kane ka jingmaïa ko hynmen ko para, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka Pentekost lashai, to ngin ïa duwai keiñ ba ngi ruh ngin shem biang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Bun na pdeng jong nga bad jong phi, ngi la pynjah ïa U Jisu da ki lait ki let jong ngi, da ki tam ki duna jong ngi, da ki pop kiba bun jong ngi. To ngin ïa duwai keiñ ba lyngba ka jinghiar jong U Mynsiem Bakhuid lashai, ha sngi Pentekost, ngin shem biang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh synñia ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu sha ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu sha ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu sha ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka dujok. To ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingïasynei jong me. Khublei ko Syiem, ko Kmie ka jingim, ko Kmie ka jingïasynei, ka jingim, ka jingthiang bad ka jingkyrmen jong ngi, khublei. Shaphang ïa pyrta ngi ki khun jong ka Im, ïa kiba la pynryngkang par. Shaphang ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them ba jaw ummat. To pynphai te kumta ka nongïasaid jong ngi ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi. Bad hadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi ïa U Jisu u soh ba la kyrkhu ka kpoh jong pha, ko Maria Theisotti basbun, bajemnud bad bathiang. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha ka Nongkhablei bakhuid, wat kyntait ïa ka jingkyrpad jong ngi ha ka jingshitom. Hynrei to pyllait ïa ngi barabor na ka jingsyier baroh, ko Theisotti badonburom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nongkhablei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ka jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad, to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaneh jong ka mynsiem bad ka met, bad da ka jingïasaid badonburom jong ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh dap da ka jingkmen bymjukut, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria Theisotti basbun tam, bym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh ba pha la ïehnoh ïa uno uno uba bret tylli ïa ka jingshaniah ha pha, uba khot ïa ka jingïarap jong pha bad uba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha, ko Theisotti ki theisotti baroh, bad ko Kmie ngi wan sha pha. Ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha, ngi ki nongpop. Ko Kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da kaba sbun, to sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ko Maria bakhuid tam, ko nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha, ngi aiti ïa la ki jingmut bad ki jingpyrkhat baroh, ïa ka dohnud bad ka jingkwah jong ka baroh, ïa la ka met lang bad ki kam jong ka baroh. Ngi aiti ha pha met bad mynsiem, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa U Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh ki thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ba yn ym don na ngi mano mano ruh uban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ka jingpynshoi ngin kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da kaba puson ïa ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met bad mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long ka pynsnget ba kordor jong pha ha bneng. To ngin ïa duwai. Ko Blei uba khraw bor bad uba isynei, uba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan, to ai ba ngi kiba la ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, bad ngin jop thiaw ïa u bymman ha tmier ka jingïap. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin ïa shim ïa ka jingduwai miet na ka sla kaba phra. Hashwa ba ngin leit thiah, to ngin ainguh ïa U Trai Kynrad na ka bynta ka jingaiei ba u la ai ha ngi mynta ka sngi. To ngin ïa pynmap na u na ka bynta ki lait ki let jong ngi, bad aiti ha u ïa kaba bha kaba ngi la leh. Sangeh shipor ban khmih ïit ïa la ka mynsiem. Lada ngi la surem na ka bynta kino kino ki pop, to ngin sngewsih naduh ka dohnud bad ngin pynmap na U Trai. Ka jingduwai ka jingsngewsih ha ka rukom kaba lyngkot. Ko Pa, nga la leh pop pyrshah ïa me, ngam dawa shuh ba men khot khun ïa nga, to isynei ïa nga u nongpop. Nga mane ïa me, ko Blei jong nga, bad nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga sngewnguh ïa me namar ba me la thaw ïa nga, namar ba me la pynlong Khristan ïa nga, bad namar ba me la sumar ïa nga ha kane ka sngi. To map ïa nga ïa kaba sniew kaba nga la leh ha kane ka sngi. Bad lada nga la leh ei ei kaba bha, to pdiang sngewbha ïa ka. To sumar ïa nga haba nga dang ïohthiah, bad to pyllait ïa nga na ka jingsniew. Ka jingaiei jong me kan long borabor bad nga, kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor jong nga. Amen. Ko angel U Blei, ko nongïada jong nga, ïa me ko jingïeit jong U Kpa uba halor tam ka la ai ha nga, to pynshai, to sumar, to ïalam bad to synshar ïa nga. Amen. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Ko Kmie ba ïeit ka Maria Theisotti, to ïarap ïa nga ban pynim ïa la ka mynsiem. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad borabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka jingthmu babha jong phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingrwai pynkut, ngin sngap ïa ki mat puson ha kane ka miet janmiet. Ha kane ka sngi, 30 tarik u bnai Jymmang, ka sngi kaba ma ngi la pynkut ïa une u bnai jong ka Maria Theisotti, ba kumjuh ruh ka dei ka janmiet kaba ngi pynkhreh ïa ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid lashai ka sngi. Ka dei ka sngi kha jong ka Balang Katholik, ka sngi kha jong nga jong phi, kiba la shah pynsum ha ka um bad U Mynsiem Bakhuid. Ngi dei ban kmen haduh katta katta ïa kane ka sngi kaba ma ngi ngin ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba ma u nang ïa pynim, nang ïa im ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka por nga kwah khyndiat ban ai ki mat puson halor ka Maria Theisotti bad U Mynsiem Bakhuid. Kumno ka Kmie Bneng ka la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid naduh kaba sdang ka jingim ka jong ka hapoh ka kpoh jong ka Anna Bakhuid. Naduh uta ka por keiñ, kumno U Mynsiem Bakhuid u la treikam ha ka jingim ka jong ka. Ka long sha kaba khuid, ka long kaba sotti, ka long kaba dap kynthei shisha, kaba U Blei u la ai kyrpang eh ïa ka. Ba ka la pdiang ïa ka mon ka jong U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ba ka la treikam ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid haduh ba kut ka jingim jong ka, ha kaba U Mynsiem Bakhuid ne ryngkat U Blei U Kpa, U Blei U Khun, ki la shim noh ïa ka sha bneng ban don ryngkat bad ki shi junom. Kmie Bneng shisha ka la pdiang ïa ka mon ka jong U Blei da ka jingïeit, da ka jingkyrmen, da ka jingngeit. Dei dei ha kane ka por keiñ ko hynmen ko para ba ngin pyrthuh bun sha ïa ka Kmie Bneng kaba la pdiang ïa ka mon jong U Blei. Te une u bnai ba ma ngi la ïaid ryngkat bad ka ha ka jingduwai Rosary, kan ïasaid shisha na ka bynta jong ngi. ba ngi kyrpad shisha ba u Mynsiem Bakhuid un ïarap lem ïa ngi ruh ban pyrthuh bud ïa ka kmie bneng. U Mynsiem Bakhuid ruh u lah ban ai ngi kata ka jingstad, ka jingjemphang, ka jingsngewthuh, ba ngi lah shisha ban im ka jingim kaba bha, ka jingim kaba kloi ban ïarap lem iwei ïa iwei pat. Ka jingim kaba ka Methodist ruh ka la pyni ïa ngi kyrpang eh lashai ka sngi 30 tarik u bnai Jymmang ruh ba ngi kynmaw ïa ka Maria kaba leit jngoh ïa ka Elisabeth Bakhuid. Hadien ba u Mynsiem Bakhuid u la wan ha ka, da ka mon kaba bha, da ka mon kaba laitluid, da ka jingsbun ka jong ka, ka leit sha ka Elisabeth Bakhuid ban leit jngoh ïa ka, ban ïarap ïa ka, ban kyrshan ïa ka, ban long ka kti kamon kti kadiang ha ka ïing jong ka Elisabeth. Kane kaba ka Methodist ruh ka kwah kein ïa ngi iwei pa iwei ba ngin long kum ma ka, ban ai kti kamon kti kadiang ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba donkam eh ha kane ka por kaba don ha kata ka jingeh kaba ka pyrthei baroh kawei ka ïoh mad. Na kata kajuh ko hynmen ko para ba ïeit, nga kwah kein ban ai khublei kyrpang eh ïa ki Visitation Sisters of Don Bosco, ne ki sister jong ka jingleit jngoh jong u Don Bosco, kiba ki leh ka sngi burom jong ki ka dei lashai 30 tarik, ha kaba phra ngut ki sister jong ki na ki novice kin shim ka jingsmai kaba nyngkong, bad lai ngut kin shim ka jingsmai ba khatduh. Nga duwai shisha na ka bynta ki sister baroh ba ki lah shisha ban pyrthuh bud ïa ka kmie bneng, ai ba u Mynsiem Bakhuid ruh un don ryngkat ha ka jingim jong ki. Nga duwai ïa ki sister baroh ba nga ai ka sngi burom basuk ïa ki iwei pa iwei. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ka sngi kha basuk ïa ka Balang Katholik, bad ka sngi kha basuk ïa phi iwei pa iwei kiba la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid. Thiah suk, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ngi mon ïa U Blei ko Mari Blei Sotti. To sngap isynei ki ktien jong ngi. To nang pynkloi ban teh ha ngi ki jingkyrkhu man la ka sngi. Ai jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rangli. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei ha ri ba ïeit jong ngi. Mari to sngap ka jingkyrpad ha khmat U Blei da la ki jingduwai jong ngi ngan sa tyrwa. Ai jingkyrkhu kyrhai ïa la ki khun rangli. Ngi mon ïa U Blei uba long Trai, uba long Kpa ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei uba long Kpa, uba long Trai ba ïeit jong ngi. Ngi mon ïa U Blei ha la ki ïing ki sem, bun don ryngkat ruh lem bad ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria, ka nongïarap jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To thiah suk. Ka por ka la dei ïa ngi ba ngin thiah suk. Ngan shu ai khublei thiah suk ïa phi baroh, ai khublei kyllum ïa phi hangne. Nongtu na dei tu ba thiah suk. Okay. Naduh i Freddy. I Freddy Warjri ong khublei shibun, Father, good night, good night ïa phi ruh Freddy. Good night Angela Bamon, good night Margarita Myrthong, good night Raphael Gayang, good night Marisa Swer, good night Quirinus Pertu, good night Maristella Makri, good night Ebarlian Kharmaw, good night Johannes Nongtdu, good night Jeffrey Jerwa, and Balarihun Mawlieh, good night ïa phi ruh, khublei shibun ïa ki ba la, baroh ki ba la shim bynta ha kane ka jingduwai Rosary. Good night ïa i Risuk Nongrum. Good night Irinda Nongrum. Amen. Okay. Teldora Shabong, good night. And what is that next? Langtei Marbaniang, good night ïa phi ruh. Good night Balarihun Mawlieh, thiah suk ïa phi ruh. Viconia Sosten, khublei shibun and good night. Mildred Ïawphniaw, thank you and good night everyone. I Bah Shisha Nongsiej, khublei shibun ïa phi ruh bad thiah suk. Bernadette Sohtun, khublei shibun bad thiah suk. Tisharlan, good night ïa phi ruh. Ethel Dora, thiah suk ïa baroh. Yovid Renin, good night ïa phi ruh. We'll be meeting you soon in church. Ranin. Okay, okay, Rani. Rani or not Ranin. Okay, may you keep doing good work. Thank you. Raphael Gayang, good night. Nafelinda Pyngrope, good night. Khublei shibun ïa phi ruh. Asha Mary Syiemiong, good night and God bless you too. Pynphriang Pyngrope, thanks to you too and God bless you and good night. Comfort Hynñiewta, good night ïa phi ruh. Dari Kharnadu, good night ïa phi ruh. Amalia War, khublei shibun ïa phi ruh and good night. And then what do we have next? Suraj, okay. Suraj Kharkongor, khublei shibun, thiah suk ïa phi ruh. Who's this? Mary Lyngdoh Mawkyrwat. Okay. What is that? Ba. Oops. Okay, good night, Father Same Khongwir, good night. Wanjop Lin, Mary Kharbuli, good night. Banri Pde, good night. Ansi Lyngdoh, good night. Call it one plea, good night. And Dafi Shisha Mylliemngap, I call it one plea, thanks to you and also to your family, regards to your family mo, khublei shi ïing baroh. Jane Francisca Sawkmie, good night ïa phi ruh. And okay, that's all. Banri Pde, good night. Wanjop Lin, good night. Baya Phi, good night. Angela Lanong, khublei shibun ïa phi ruh and good night. Adelik Ain, good night ïa phi ruh. Aibor Sawkmie, good night. Father Manga James Marbah. Okay. Okay, that's all na kane ka channel jong ngi. Te kumba ong ïa phi, nga tharai mynta ka sngi ka dei ka aïu, since this is the month of May ka la kut, nga tharai ngin ym pynlong shuh ïa kane ka jingduwai Rosary live. Ngin sa peit kumno ka jinglong ka sorkar ka mariang ka pyrthei ha kane ka jylla jong ngi. Ngin sa ai jingtip ïa phi lyngba ki social media platform jong ngi, ha ka Facebook, ha ka WhatsApp, bad kumta ter ter, bad ruh ha kane ka channel ruh ngin sa ai jingpynbna. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba la ïashim bynta ha kane ka jingduwai Rosary baroh shi bnai mynta u bnai. To ai ba ka Mei Bneng ba ïeit kan long shisha ka kmie jong phi ha ki ïing ki sem jong phi, bad ruh kan ïasaid na ka bynta ka jingdonkam jong phi baroh. Ngi na ka channel Don Bosco Media Network ngi ai khublei ïa baroh ki phadar kiba la ai ruh ïa ki mat puson shuwa ba ngin leit thiah, i Father Paul ba mynta ka sngi, ïa kiwei kiwei ki phadar, i Father Devasia, i Father Roy, i Father Gilbert, ïa, bad kiwei kiwei ki phadar kiba ngam lah ban kynmaw namar ka jabieng ka rit palat. Te ngi ai khublei ïa ki ruh baroh kiba la ai ngi ki mat puson shuwa ba ngin leit thiah. Te khublei shibun ruh ïa phi baroh kiba la phah ïa ki video jong phi. Mynta ka janmiet ruh ki don ki video kiba phi dang ïa phah, don bok ba ngin lah ban donkam ïa ki ha kawei pat ka por. Khublei shibun ïa ka jingïashim bynta jong phi. Khublei shibun ruh ïa ki jingduwai jong phi na ka bynta kane ka channel jong ngi. Khamtam ha katu ka por kaba ngi shah suspend, ki bun bha na liang jong phi kiba la duwai bad kiba la ai ka mynsiem ïa ngi ban trei shuh shuh, ban trei bha, ban leh bha, ban ym ran dien. Ïa ki jingai mynsiem jong phi, khublei shibun, khublei shibun ruh ïa kito kiba la ïarap ïa ngi. Mo, kumba nga ïathuh ïa phi mynne, ngi khlem pan donation, ngi khlem phah ei ei, hynrei ki don ki katto katne ïing, saw, lai saw ïing ki briew kiba la phah donation, ngi sngewnguh ïa phi da ka mynsiem kaba kmen shisha, ngi sngewnguh ïa phi ïa ka jingsbun mynsiem jong phi. Ngin pyndonkam ïa katu ka pisa kaba phi la phah sha ngi na ka bynta ka jingpynbha shuh shuh ïa kane ka channel jong ngi, bad ruh na ka bynta kiwei kiwei ki jingdonkam ïa lehse kane ka channel jong ngi ka donkam. Ngi ai khublei ruh ïa ki brother, oi lashai ngan sa ai khublei ïa ki ha ka por jong ka Mass bakhuid. Wat la katta ruh mynta ka sngi ïa lehse na pdeng jong phi lashai phin join ïa ka Mass hapoh ka Sascom. Te nga kwah ban ai khublei ruh ïa ki brother napoh STC, i brother Rajiv, i brother Sony, bad i brother Pynshai kiba la ïarap ïa ngi ban leh ïa kane ka live streaming ha ka Mass bakhuid. Nga ai khublei ruh ïa ki phadar baroh kiba la wan tyrwa Mass. Ngin ym jer kyrteng ïa ki namar phi la ithuh hi hangto ka kyrteng jong ki ka la don. I Father Anthony, i Father Henry, i Father Roland, i Father Arcadius, i Father Daniel David Langkaji, kiwei kiwei ki phadar kiba shah wan na ka por sha ka por ban wan tyrwa ïa ka Mass bakhuid. Nga ai khublei kyllum kylleng ïa baroh. To ka mei bneng ba ïeit kan ïasaid na ka bynta ka jingdonkam jong ngi ïa ka ïing ka sem jong phi baroh. Te sa shisien, lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel jong ngi, share sha ki bahaïing hasem jong phi, sha ki paralok jong phi, sha ki nongshun jong phi ruh, share ïa kane ka channel jong ngi. Ym ba kin block ïa ngi, hynrei ba kin subscribe. Namar ïa lehse ym dei tang kane ka jingleh live ïa ka Mass bakhuid bad ïa ka jingduwai rosary, ngin upload kiwei kiwei ki video, ki jingrwai niam, ki drama niam bad kumta ter ter kiban jia hangne hapoh ka campus jong ngi, hapoh kane ka studio jong ngi, ngin upload ïa ki na ka bynta ka jing ai mynsiem ruh ïa ki samla kiba na ka por sha ka por ki pyni ïa la ki jong ki sap ki phong ha kane ka channel. Te that is all. I wish you happy birthday lashai, kumba i Father Paul i ong mynne, happy birthday. Ka dei ka sngi kha jong ka balang, ka sngi Pentecost, ka sngi kha jong ngi baroh. Te to ai ba U Mynsiem Bakhuid un hiar halor jong ngi iwei pa iwei, ngin nang lah ban im kata ka jingim Khristan kaba pura. So that is all. Khublei shibun. Good night. May God bless you. This is Father Michael signing off from Don Bosco Media Network.